Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 17, ka dkhot 3 haduh 9. Te u Abram u la dem ngon haduh khyndew, bad U Blei u la ong ha u, Ha khmih, ka jutang jong nga bad phi ka long ba phin sa long u kpa jong u paid byllien bah. Ka kyrteng jong phi kan ym long shuh Abram, hynrei ka kyrteng jong phi kan sa long Abraham, naba nga la pynlong ïa phi u kpa jong u paid byllien bah. Ngan sa pynroi parum pareh ïa phi, ngan sa pynmih ki jaitbynriew na phi, bad ki syiem ruh kin sa mih na phi. Ngan pynskhem ïa ka jutang jong nga hapdeng jong nga bad phi, bad ki khun ki ksiew jong phi, pateng la pateng, ka jutang kaba neh junom, ba ngan long U Blei jong phi, u jong phi bad jong ki khun ki ksiew hadien jong phi. Te ngan ai ha phi bad ha ki khun ki ksiew jong phi hadien jong phi ïa ka ri ba phi shong basa, ka ri Kanaan baroh kawei, ba phin ïoh duh ïoh dam, nga pat ngan long U Blei jong ki. Te U Blei u la ong ha u Abraham, Ma phi pat phin sa rakhe ïa ka jutang jong nga, ma phi bad ki khun ki ksiew jong phi hadien jong phi pateng la pateng. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 105, ka dkhot 4 haduh 9. To wad ïa U Trai, u dei ka bor jong phi. To wan ban don bad u shi lynter. To kynmaw ïa ki kam baphylla ba u la leh, ïa ki kambah jong u, ïa ki rai bishar ba u la ai. Phi ko khun ko ksiew u Abraham, u shakri jong u, phi ko khun u Jakob, uba la jied jong u. Ma u u dei U Trai U Blei jong ngi, u nonghukum halor ka pyrthei baroh. Junom u kynmaw ïa la ka jutang, ïa la ka kular 1000 pateng bynriew, ïa ka jutang ba u la ïateh bad u Abraham, ka kular ba u la kular ha u Isak. Ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, ka dkhot 51 haduh 59. Shisha, shisha, nga ong ha phi, jar uba kohnguh ïa ka ktien jong nga un ym ïap lano lano ruh. Ki Jiw ki la ong ha u, Mynta te ngi tip shai kdar ba me shongsuid. U Abraham u la ïap, ki nongïathuhlypa ruh ki la ïap, pynban me ong hana, jar uba kohnguh ïa ka ktien jong nga un ym ïap. U kpa jong ngi u Abraham u la ïap, hato kham khraw ma me ban ïa u Abraham u kpa jong ngi? Bad ki nongïathuhlypa ruh ki la ïap. Me tharai me dei uei? U Jisu u la jubab, Ban da nga wad burom ïa lade, ka burom jong nga kan ym shongdor ei ei. Uba ai burom ïa nga u long u Kpa jong nga, uta ïa uba phi kam hana U Blei jong phi, hynrei phim ithuh ïa u. Nga te nga ithuh ïa u, bad lada ngan ong ba ngam ithuh ïa u, ngan da long uba shukor kum ma phi. Hooid, nga ithuh ïa u, bad nga kohnguh ïa ka ktien jong u. U kpa jong phi u Abraham u la thrang hir hir ban dup ïohi ïa ka sngi jong nga. U la ïohi bad u la kmen. Ki Jiw ki la ong ha u, Mem pat dap 50 snem ka rta, bad me la ïohi ïa u Abraham. U Jisu u la phai ktien, Shisha, shisha, nga ong ha phi, shuwa ban kha ïa u Abraham, nga long. Ki la khad maw ban kawang ïa u, hynrei u Jisu u la buhrieh ïa lade bad u la mih na ka templ. Ka Gospel jong U Trai.